To ha kane ka por nga ainguh biang ïa U Trai ba sa shisien pat nga lah ïa ka ban wan sha ka ïing ka sem ka jong phi. Duwai mynta ka sngi ba U Blei un kyrkhu biang ïa phi da kane ka ktien ka jong U Blei kaba U Blei u la ai ha ka jingshai jong ka dohnud ka jong nga. Bad da ka jingngeit nga ïeng nangne ïa ka ban kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei man la ka por. Nga da khmih lynti ba kane ka ktien ka jong U Blei haba ka rung ha ki longïing longsem, kan da long ka jingshai, kan da long ka jingmyntoi, kan da long ka jingkyrkhu ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Kham bun hi na ka jingkren jong nga, kat kaba U Blei u ai ha ka jingpule Baibl, nga shem beit ba U Blei u ai ïa nga ïa kaba ngan kren ïa ka jinghikai kaba ïadei bad ka jingim kaba man la ka sngi, ïa kata kaba ngi ïashem ha ka jingim kumba ngi dei ban ïashem. Bad dei na kata ka daw nga kwah ba ngan ong ïa phi, ngam lah ïaid lait nangta, ngan kren ïa ka ktien ka jong U Blei ha kata ka rukom. Bad ha kane ka sngi nga lah ngan ong ka dei kaba kham kyrpang kane ka khubor kaba nga don ban ai sha ka ïing jong phi. Namar nga don ka khubor kaba nga dei ïa ka ban kren sha ki longïing longsem. Lehse don na pdeng jong phi ha kane ka por phi dang shu sdang ban peit ïa kane ka program, lane phi la ju peit barabor. Duwai ba U Blei un pynlong ïa phi mynta ka sngi ba phin sngewthuh ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga don ban pyni, namar ngan kren shaphang ki longïing longsem jong ngi. Kumba nga ju ong barabor, nga la kren shibun ïa ki jinghikai kiba bun. Hynrei mynta ka sngi ngin ïa phai sha ki longïing longsem. Namar nga ïohi ha ka jingïaid lynti ka jong nga ba ki longïing longsem ki don ha ka jingpait jingpra. Ki longïing longsem ki don ha ka jaka kaba kulmar. Ki longïing longsem ki don ha ka jaka kaba eh tam. Bad kane ka khubor kaba nga don ban kren sha phi lane ka jinghikai kaba nga don ban ai mynta ka sngi, kan ïarap ïa ka ïing jong phi mynta ka sngi ba phin dup sngewthuh ïa ki lynti ki jong U Blei namar ka ïing jong phi. Nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi: Peit bha, ïoh phim don ïa kine kiei kiei ha ka ïing jong phi. Kata ka dei ka kyrteng kaba nga ai. Peit bha, ïoh phim don kine ha ka ïing jong phi. La phi pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, U Blei u dei U Blei uba sngewtynnat ïa ki longïing. Phin pule na ka Baibl, ka kitab Jeremiah, ka lynnong kaba 31, na ka dkhot kaba nyngkong. U Blei u ong, nga nga long U Blei jong ki ïing Israel. Nga long U Blei jong ki longïing longsem, ong U Blei. U Blei u shim khia ïa ki ïing ki sem. U Jisu da wan sha kane ka pyrthei, u leh kam bah nyngkong ruh dei ha ka ïing, ha ka jaka jong ka jingïathoh shongkurim. Pynkhiah ïa uba dkoh ruh dei ha ka ïing. Pynmihpat ïa u Lasarus dei ba u shait leit ha ka ïing jong ki. U leit bam ha ka ïing Pharisi, u rung ha ka ïing ka jong Sakhaios. Hapdeng jong ka jingbun kam jong u, U Jisu u don por ban rung ha ki ïing. Namar u kwah ïa ka ban pyni sha nga bad sha phi mynta ka sngi ba U Blei u sngewtynnat ïa ki ïing ki sem jong ngi. Lehse shi kyntien shuwa kaba ngan ai ïa kane ka khubor kaba sngewsih ïa ka jingshakri Blei ïa kine ki sngi, kaba sngewsih ïa ka imlang sahlang jong ngi, kaba da sngewsih katta katta, khamtam lei lei mynta ngi la jan dei tad ka por election. Ba ngi ïohi ba ki briew kiba bun, ki nongïalam, ki nongmihkhmat, ki briew ha ki balang, ha ki seng balang, ha ki kam politics. Ngam kren beiñ, ngam kren nangne ban kdew kti ban pynrem, em. Hynrei kawei ka jingshisha kaba ngi klet bad kata ka dei, ngi kren ba ngi ïeit ïa ka ri, ngi kren ba ngi ïeit ïa ki bapbriew, ïa ka jaitbynriew, ngi pyrkhat ïa kata ka jingïakren ïa kita ki pud ki sam, ngi ïakren shibun ïa ka imlang sahlang, ïa ka drugs, ngi khlem tip ïa kane ba ka jingeh baroh kam sdang na bar, ka sdang na ka ïing. Bad lada ka ïing ka sem jong ngi ka dei kaba tlot, ngan ïathuh ïa phi, shabar ruh kan mih kaba kulmar. Lada ka ïing ka jot, shabar ruh kaba jot suda. Lada ka ïing ka kulmar, shabar ruh kaba kulmar. Na kata ka daw ngi khlem leit sha ka tynrai, ngi ïa ktah ïa kaba long surface, ïa kaba na sla. Kan myntoi ïa phin leit shabar, phin leh kiei kiei lada ka ïing jong phi ka jot. Kaei kaba myntoi ïa ka jingim jong phi lada phi mih shabar, phi wan nangno nangno, bad phi hap ban leit sha la ka jong ka ïing? Don ki briew kiba kham sngewtynnat ha office. Don ki briew kiba kham sngewtynnat shane shatai ban ïa kaba wan sha ïing. Lada ka long ha kata ka rukom, ka ïing ka la kylla long ka jaka kaba ki briew ki la salia. Ai ba ka ri jong ngi kan ym poi shata. Nga ïeng nangne kum uwei na ki nongkitkhlieh ïa ka kam ka jong U Blei, uba don ka jingkitkhlieh ïa ka ban kren lyngba kane ka YouTube channel man la ka por. Nga don ka jingïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Phim tip haduh katno ka dohnud jong nga ka meh ding na ka bynta ka ri, khamtam na ka bynta ka ri Khasi bad Jaiñtia. Nang peit kumne ba ngi leit kylleng kylleng ba ngi ïohi ba ki khun ki kti jong ngi ki shah pynbieit ïa kiwei pat ki briew, ba ki shah rah sha kiwei pat ki ri, sha ki them jong ka ri dkhar. Ba ki wan shane, ba ki poi ha ka jaka kaba kulmar. Phi tip haduh katno ka kthang ka mynsiem. Ba teng teng ka wan ka jinglynga bad ka jingpisa. Bad ngi ïalap miet ïa ki kam shabar. Ngi ïaid lait, ngi neglect ïa ki ïing ki sem. Mynta ka sngi nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei u dei U Blei jong ki longïing longsem. U la sei ïa ki briew kiba khraw ba khraw na ki longïing longsem kiba pher ba pher. Bad mynta ka sngi nga don ban ai ïa phi ka ktien ka jong U Blei. Pynleit jingmut shahshkor. Namar kane ka ktien ka jong U Trai kaba nga don ban kren ka dei beit tang shaphang ki longïing longsem. Lada phin pule na ka Baibl ha ka kitab kaba 2 Ki Syiem ka lynnong kaba 4. Lada phi pule naduh ka dkhot kaba nyngkong ter ter haduh ka dkhot kaba 10, phin lap don artylli ki longïing. Kawei ka dei ka ïing jong kawei ka briew kaba u tnga jong ka u la ïap noh. Bad ka sah riew kynthei tang bad ki khun. Ka dei ka briew kaba dap ram. Kam don lynti ban leit shano shano, ka leit sha u prophet jong U Blei u Elisha. Bad lada phi pule na ka Baibl, ynda ka ïathuh ïa ka problem jong ka, u Elisha um don interest ïa ka ban kylli ka, pha trei aïu. U don tang kawei ka ktien, lehse sa pule ma phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Lada phi pule na ka kitab Ki Syiem kaba 2 lynnong ba 4, na ka dkhot kaba 2. U Elisha u ong ha ka, ngan leh aïu na ka bynta jong pha? To ïathuh ïa nga. Sngap, u ong kane ka ktien, pha don aïu ha ïing? Elisha u sngewthuh kum u prophet uba khraw jong U Blei ba ka problem baroh ka sdang na ïing. Bad u kwah ban tip ka don aïu ha ïing jong ka. Nai kren ïa ka jingïaseng, nai kren ïa ka pulpit, nai kren ïa ki kam jong ngi ba ngi leh shabar. U Blei u don interest ïa kaei kaba ngi don ha ïing. Phi leh aïu ha ïing? Don aïu ha ïing? Kane ka kynthei ka ong, ngam don ei ei shuh ïing, nga la die lut ki tiar baroh. Bad un ong, shah ram u la wan wad ram bad haba ngam lah siew un shim noh ïa ki khun shynrang jong nga ban pynlong mraw. Bad haba u Elisha u kylli ïa u, pha don ha ïing? Nga shu kren lyngkot ïa kane namar nga kwah ngan kren ïa kawei pat ka ïing. Kane ka kynthei ka ong, me kylli ïa nga, nga don aïu ha ïing? Ha ïing nga don sa tang khyndiat i umphniang ha u klong. Bad u Elisha u ong, kata ka dei ka lynti ka jong U Blei ban pyllait ïa pha na ka jingeh. Lehse ngan shu wanrah tang khyndiat ïa kane. Lada phim don ei ei shuh ha ïing, hynrei lada phi dang don umphniang ha ïing jong phi, ka dang don jingkyrmen ïa U Blei ban leh kambah. Hynrei lada phi don lut kiei kiei, phim don umphniang ha ïing jong phi, kam don jingmut ïa ka ïing jong phi. Ka umphniang ha ka Baibl ka dei kaba U Blei u la buh lypa ba kan long ka picture, ka dur, ka syrngiew, ka symbol na ka bynta U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Lada phim don ei ei shuh ha ïing, hynrei phi dang don ïa U Mynsiem Bakhuid, ka dang don ka jingkyrmen. Shabar nangta kam don jingmut ei ei ruh em. Uba don bad ngi mynta ha kane ka pyrthei u dei U Mynsiem Bakhuid. Bad U Mynsiem Bakhuid u kwah ban don bynta ha ka ïing jong phi. Bad kane ka kynthei ka la lait ïa ka ram na ka daw ba ka dang don umphniang ha ïing jong ka. Phin lait jingeh. Nga mut ban ong phin jop ïa ka jingeh. Ka jingeh kan wan. Problem ka don beit. Sha ngan ong ïa phi nangne, ngan ym sheptieng ban ong ïa kata ka ktien. Nga ju ong ïa ki briew baroh kiba nga ïasyllok, wat leit duwai ba phin lait jingeh. Wat leit duwai ba U Blei un pynkynriah ïa ka jingeh na ka ïing jong phi. Wat leit kwah ban shong ha ka jaka kaba phin ym don problem. Ka Baibl ka la kren shai ha ka shithi sha u Timothi kaba ar, ka lynnong kaba 3. U Apostol Paul u ong, ha ki sngi kiba khatduh kin wan ki por kiba shitom. Ka Baibl ka la kren shai ba ha kine ki sngi kiba khatduh ka jingeh ka nang khraw nang khraw. U Jisu u ong, ha ka pyrthei phin ïoh ka jingjynjar. Hynrei to long shlur, nga nga la dep jop ïa ka pyrthei. Kaba mut, kawei pa kawei ka ïing ka don la ka jong ka jong ka problem. Bad lada phi ong ba ngan lait noh na ka jingeh, ka dei kaba bakla, hynrei kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi ka dei, phi dei ban jop ïa kawei pa kawei ka jingeh. Ka jingeh kan wan, tang ba U Blei u don ka lynti ban ai ka jingjop. Bad nga kyrpad mynta ka sngi phin sngap. Ngin ïa poi sha kane ka lynnong kaba 4, 2 Ki Syiem lynnong ba 4. Nga shu kren lyngkot ïa kato ka kynthei kaba don ha ka por jong u Elisha, kaba lait na ka ram namar ba ka don ka umphniang. Hynrei kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi ka dei ïa ki saw tylli ki tiar kiba don ha ka ïing kaba u Elisha u sah. Bad kane kam dei satia kaba shu jia ryngkat. Kane ka dei kaba U Blei u da buh ha ka Baibl ba kan long ka jingshai ïa ngi mynta, ba ki ïing jong ngi ki dei ban don kine ki saw tylli ki tiar. Lehse nga lah ban ong san, kaba nyngkong ka dei kato ka umphniang kaba kren ïa U Mynsiem Bakhuid. Hynrei kane ka ïing kaba ngan pule ïa phi na ka kitab Ki Syiem kaba 2 lynnong ba 4, na ka dkhot kaba 8. Sngap, ngan pule. Ka la jia ha kawei ka sngi ba u Elisha u la leit poi sha Shunem. Bad hangta la don ka kynthei bakhraw batri. Bad ka la pynbor ïa u ban bam jingbam. Bad ka la long kumta ba katba u la leit poi hangta, u ju leit rung shata ban bam jingbam. Te ka la ong ha u tnga jong ka, Ha khmih, nga sngewthuh ba une u long u briew bakhuid jong U Blei uba ïaid na ngi barabor. Nga kwah phin sngap bha ïa kane namar ynda haba u Elisha u leit shane sha Shunem, man ba u leit, u ju leit rung ha ka ïing jong kane ka nong Shunem. Ka dei ka briew kaba long ka nong synshar. Ka dei ka briew kaba don ka bor, ka iktiar kaba riewspah. Bad ha kajuh ka por kane ka briew ka dei kaba ïeit ïa ki briew kiba shakri ïa U Blei. Bad kane ka briew ka don ka jingithuh ïa une u Elisha, ba u Elisha u dei u briew uba khuid jong U Blei, uba ïaid na ïing jong ka barabor. Nga sngewtynnat ïa kane. Ngan shu kren khyndiat. U Elisha u khlem leit kylleng kylleng ba u thoh hangne, tyrpeng ne, shalang mat ba u dei u prophet. Khlem leit pynbna ban thoh ha ka letterhead ne ha kaei kaei ruh ba u dei u prophet jong U Blei. Hynrei ka jingpynsleh kaba don ha u Elisha ka ïathuh ba u dei u briew jong U Blei. Ai kata kan long ïa ngi kiba shakri ïa U Trai, ba kam donkam ïa ngi ba ngin thoh ïa ki kyrdan ki jong ngi. Hynrei ai ba U Blei un thoh sha ka dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid. Bad ba na ka jingim jong ngi kan mih ka ktien kaba ngi kren, ba ki briew kin ïohsngew, ba ka jingim jong ngi kan dei kaba don ka jingdon ryngkat ka jong U Trai, ba ki briew ki bym ithuh kin tip ba ngi don ka jingïapher namar ngi dei kiba shakri ïa U Blei. Bad kane ka kynthei ka ong ha u tnga jong ka, nga sngewthuh ba une u briew u dei u briew bakhuid jong U Blei. Bad ka ong ïa u tnga jong ka, nga kyrpad ïa me, tang ngin ïa thaw kawei ka kamra. Ngin extend ïa kawei ka room, kawei ka kamra. Ban da wan sha kane ka jaka, ban wan poi shane sha Shunem, un ïoh la ka jong ka privacy, lane la ka jong ka jaka ba un shong un sah, ba un ïoh ban duwai, ban pynlut por, ban jahthait. Bad nga da ngeit ba kane ka jingong jong ka kam dei kaba ka shu kwah na lade. Ka dei ka jingpynkhih jong U Blei. Nga kwah phin ïoh ïa kane ka jinghikai. Nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, peit bha. Ïoh phim don ïa kine ha ka ïing jong phi. Nga da kyrpad ruh ba lada kim don mynta ka sngi, phi dei ban don. Namar kane kaba kane ka kynthei ka ong ka dei kaba U Blei u pynkhih ïa ka. Ba haba ka peit ïa u Elisha ka tip ba u dei u briew jong U Blei. Ka sngew burom ïa u, ka ong, ngin ïa shna kawei ka kamra ha ka ïing jong ngi. Bad ynda ka shna ïa kata ka ïing, ka ong ïa kine ki ktien, ngin ïa buh hangta ïa ka jingthiah, ïa ka miej, ïa ka mula, bad ïa ka dieng pniang sharak. Ka jingthiah, ka miej, ka mula, bad ka dieng pniang sharak. Saw tylli kine ki tiar kiba kane ka kynthei ka pyrkhat ban buh ha ka kamra ka jong u Elisha. Ngan ong biang sa shisien, ngin ïa buh ka jingthiah, ngin ïa buh hangta ka miej, ngin ïa buh hangta ka mula, bad ngin buh hangta ïa ka dieng pniang sharak. Bad ai nguh ïa U Blei, ka khlem buh ei ei ha ka ïing ba thiah u Elisha. Tang kita ki saw tylli ki tiar. Bad kita ki saw tylli ki tiar, ngan ong ïa phi, ki dei kiba donkam tam ïa ka ïing ka sem jong nga jong phi ïa kine ki sngi. Bun bah ngi don shibun, ngi don ka kali, ngi don lehse ka bathroom, ka toilet kaba biang. Phi lah phin don ka television, lehse phi lah phin don ki tiar, ki Android, kiba bun bah, ki phone, ki mobile phone. Phi lah phin don ki computer ha ka ïing jong phi, phi lah phin don, ngam nang jer shuh mynta, phi lah phin don ka dining table kaba biang, phi lah phin don kiei kiei, ki fridge, ki oven, ki ma baroh khoit, phi lah phin don baroh. Hynrei lada phim don ïa kine ki saw tylli ki tiar, nga lah ngan ong ka ïing jong phi ka dei kaba thylli tam. Namar kano kano kaba U Blei u kren ha ka Baibl, la ka long ka jingthiah ka don ka jingmut ba kynja mynsiem. La ka long ka miej ka don ka jingmut kaba U Blei u kwah ban pynpaw ka mut aïu ka miej. La ka ong ka mula ka dei ban don ka jingshai na U Blei. Bad lada ka kren ïa ka dieng pynïeng sharak ka don la ka jong ka jingmut. Bad nga kyrpad ïa phi ba phin sngap, ngan pyni ïa phi ïa kine ki jingmut jong kine ki saw tylli ki tiar kiba dei ban don ha ka ïing ka sem. Kaba nyngkong eh, ka tiar kaba kane ka kynthei hapoh ka jingpynkhih jong U Blei ban thaw ïa kane ka kamra, ka don jingpynkhih ban buh tang ïa ki saw tylli ki tiar. Bad kaba nyngkong tam ka ong, ngin ïa buh hangta ïa ka jingthiah na ka bynta u Elisha. Phi, ka jingthiah, haba ka Baibl ka kren ïa ka jingthiah, phi dei phin tip ba ka jingthiah ka kren ïa ka jingjahthait. Ka kren ïa ka rest. Don ki ïing kiba don ki jingthiah kiba rem, kiba da ki lak, kiba da ki phew hajar. Nga ruh nga tip ïa kata. Don kiba don ki jingthiah kiba shu thied na surok, kiba lehse kiba tang katto katne spah tyngka, kiba da ka dieng suda. Don ki jingthiah kiba da ka sofa, don ki jingthiah kibym lah ban don tang ka dieng. Ka jingsiang kaba stang. Hynrei sha ngan ong ïa phi, ka jingthiah ha ka ïing kaba nga kren ka dei ka jingjahthait. Kam pher la phi thiah kumno kumno, hynrei lada ka ïing jong phi kam don ka jingjahthait, kynmaw ka jingthiah ka kren ïa ka jingjahthait. Ba phi la treikam baroh shi sngi, ba phi la mareh shaneng sharum, bad ba phi la stress baroh shi sngi, phi la strain baroh shi sngi, ba phin da wan ha ïing ba phi ïoh thiah suk. Kata ka dei ka jingjahthait kaba shisha. Bad nga sngewsynei ba ngan ong ïa phi ba ha kine ki sngi don shibun bah ki briew kiba don ki jingthiah, hynrei ki bym ïoh thiah ha kato ka jingthiah kaba rem kaba ki thiah. Nga sngewtynnat ïa u Solomon u thoh ïa kane ka ktien namar ma u lei lei u thiah syndon ha ka jingthiah bniat hati. Hynrei une u briew u ong ïa kine ki ktien, nga sngewtynnat, imat une ruh u poi ha ka jaka kaba eh. Na kata ka daw une u briew u ong ïa kine ki ktien na ka lynnong kaba 5, kitab Ecclesiastes, na ka dkhot kaba 12. Sngap, ngan pule, ka ong kumne: Ka jingïohthiah u nongtrei ka long kaba thiang. La u bam khyndiat ne shibun, hynrei ka jingdap jong uba riewspah ka khlem ai thiah ïa u. Peit, ba ïoh phim ïohthiah. Bun bah ki briew mynta kim don jingsuk ha ïing. Ka ïing ka kylla long ka jaka ïaleh thma. Ka ïing ka dei ka jaka kaba lynga, kaba pisa, ba phi kwah tang kumno ban shai noh. Phi phai shatai shane shane bad phim lah ïohthiah. Namar ka jingjynjar bad ka jingkhuslai bad ki problem kiba phi ïakynduh ha ka jingim. Kynmaw, ka jingthiah ka donkam palat ha ki ïing ki sem. Tang ba ka jingthiah kaba nga kren kaba kynja mynsiem ka dei ka jingjahthait ha ka jingsuk kaba shisha ka jong U Blei. Lada phim don jingjahthait, ka ïing jong phi ka dei kaba duk tam. Nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un ïalam ïa phi ba phin ïoh ïa ka jingjahthait. Da na pdeng jong phi phi ïoh ka jingpang ki anxiety, ki depression, ki jingbankhia, ki jingkhuslai, ki jingïakhun, ki thma, ka jingmut jingpyrkhat. Bad kane ka la pynkhai ki jingpang kiba har rukom bad phim don jingsuk. Phi bam dei dei ruh phim don jingsuk bad ka don ka jingeh. Duwai mynta ka sngi ba U Blei un buh ïa ka jingjahthait ha ka ïing jong phi. Ngin ïa duwai shibit. Kane ka kynthei ka ong, ngin ïa buh hangtai ka jingthiah kaba kren ïa ka jingjahthait. Namar ngam ïoh shibun ka por, nga ju kren barabor ba ka jingjahthait ha ka jingshisha, phi dei ban sngewthuh bha ba U Blei ha ka kitab Genesis, haba u trei jingtrei ha ka sngi kaba hynñiew u shong thait. Ym dei ba U Blei u thait. Wat leit klet ïa kata, U Blei uba sumar ïa ki Israel um ju thiah lymne samthiah. Hynrei u shu buh ba u briew u dei ban don ka jingjahthait. Nda u la ïalam ïa ki khun Israel na ka ri Egypt, u buh ïa kawei ka sngi ba ki dei ban shong thait. Bad bun ki briew kiba leh ïa kata ka jingjahthait, ka jingshong thait. Hynrei ki khlem jahthait. Phi observe ïa ka sngi hynrei phi khlem jahthait. Phi burom ïa ka sngi, lehse phi ong ba nga dei ban shong thait ha kawei ka sngi. Kumba la buh U Blei ba ngin ym pynkheiñ ïa kata. Hynrei phi khlem jahthait. Namar ka jingjahthait kam don ha ka sngi. Ynda wan U Jisu ha ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 11, ka dkhot 28 u ong, wan sha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Te ngan ai kaba jahthait ïa phi. Kata ka dei ka jingjahthait kaba shisha. Ym dei ha ka sngi. Lada phim shem ïa ka jingjahthait, phim don jingthiah ha ïing. Ka ïing jong phi ka dei kaba jynjar. Bad nga kyrpad mynta ka sngi ba ka ïing jong phi ai kan long kum kane ka kamra ka jong u Elisha kaba don jingthiah. Ba phi da ïohthiah lyngngai. Kumba ong ka ktien ka jong U Blei ka kitab Proverb ka lynnong kaba 3, na ka dkhot kaba 24 ka ong, ai ba ka jingïohthiah jong phi kan long kaba bang. Briew bym ïohthiah u ïoh pang. U bym ïohthiah u poi sha ka jinglong jingim kaba kulmar. Nga duwai mynta ka sngi ba phi dei phin don jingthiah ha ka ïing jong phi. Ka jingthiah jong ka jingjahthait ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Kaba ar, namar ngam ïoh shibun ka por. Kaba ar, kaba kane ka kynthei ka ong, to ngin ïa buh ïa ka miej na ka bynta u Elisha. Phi tip ka ïing ka sem, khnang ban ym slem ngan pyni noh ïa phi. Ka ïing ka sem ka dei ban don miej. Ka miej ha ka Baibl, lada phin pule na ka kitab Salm, baroh phi ïa lah lyndet lehse. Kata ka dei na ka Salm kaba 23. Ngan pule na ka dkhot kaba 5, ka ong, me siang ka miej ha khmat jong nga, ha khmat ki nongshun jong nga. Me sleh ka khlieh jong nga da ka umphniang, ka khuri jong nga ka shlei. Ka miej kaba u David u rwai kam dei tang kato ka miej dieng lane kato ka dining table kaba phi buh ma phi ha ïing. Ka miej kaba nga kren hangne ka kren ïa ka jingkyrkhu kaba shisha ka jong U Blei, kaba wan na U Blei, kaba phi lah ban bam ïa kiei kiei kiba U Blei u kyrkhu ïa phi, kaba tei ïa ka jingim jong phi. Don shibun ki briew ba don ka miej bam, hynrei ki bym long bam. Ka shini ka bym long, kato ka bym long, kato ka bym long, kato ka bym long, namar ka met jong ki kam long. Nga duwai mynta ka sngi, ai U Blei un siang da ka miej ka jong U Blei kaba kren ïa ka jingkyrkhu kaba shisha ha ka ïing ka sem jong phi. Ka miej ka kren ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Salm kaba 34, ka dkhot kaba 10 ka ong, ki sing samla kin kyrduh bad kin shah thngan, hynrei kita kiba wad ïa U Trai kin ym kyrduh ïa kaei kaei kaba bha. Trai u long nongap langbrot jong nga, ngan ym kyrduh. Un siang ka miej. Ha, kata ka ktien ka dei kaba sngewtynnat. Un kyrkhu ïa phi hapdeng jong ki nongshun jong phi. Ai kata ka miej kan don ha ka ïing jong phi. Nga ngeit ba kane ka ktien kan kyrkhu ïa phi. Ngin ïa buh hangta ka jingthiah kaba kren ka jingjahthait. Bad ngin ïa buh hangta ïa ka miej kaba kren ïa ka jingkyrkhu. Peit bha ba ïoh phim don jingthiah, ïoh phim don miej kaba wan na U Blei. Bad kaba lai, ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien. Ktien ka jong U Blei ka ong ngin ïa buh hangta ka jingthiah. Ngin ïa buh ïa ka miej. Bad kaba lai ka tiar ka ong ngin ïa buh ïa ka mula. Mynta ngim da sngewthuh than ïa ka mula. Ha ka por ngi dang khynnah ma ngi ngi sngewthuh ïa ka mula. Mynta wat la ngi don ki sofa, ki shuki kiba rem ruh, nga kwah ngan ïathuh ïa phi ka ïing ka kynjah. Phi tip ka mula ka kren ïa kaei? Ka mula ka kren ïa ka jingïasyllok shi ïing shi sem, ïa ka jingïadei jingmut, ïa ka jingïakren. Ïa kata ka jingïadei kaba jan u kpa ka kmie bad ki khun, bad ki khun shipara, ba ki don ka jingïashong ban ïashong lang ha ka mula, ban don ka fellowship, ban don ka conversation, ka jingïaphylliew jingmut, ka jingïakren, ka jingïadei, ka jingïakmen shi ïing shi sem. Phin lap mynta ym don mula ki ïing ki sem. Ka mula jong ka jingïaphylliew jingmut shi ïing shi sem ka duh noh. U lok um don por ïa ka lok, ka lok um don por ïa u lok, kmie kpa ym don por ïa ki khun, ki khun kim don por ïa kmie kpa. Bad ym don ba don por, baroh ïa mareh ban da wan ha ïing la la ka jong ka kamra. Ym don mula. Sha ngan ong ïa phi ha kane ka por ka mula. Ngi dang khynnah ma ngi. Man la ka por ngi ïa don mula. Shong hajan ba ngi ïakren. Bad ngi ïakren. Ngi ïashong ngi ïapule Baibl. Bad ngan ïathuh ïa phi mei julum ïa ngi shuwa ban ai sha ngi shong dei mula. Ngi ïakren bad hadien nangta de sa pule Baibl, te i duwai. Nangta de ngi ïa don ka jingïasyllok, ngi ïashong, ngi ïakren, ngi ïasngewtynnat shi ïing shi sem. Mynta ngim don mula ki ïing jong ngi. Ka mula phim ïohi shuh. Don ki shuki phi pynbeit ïa ka kamra jong phi te la iman re ym don briew. Ka kynjah ka ïing, don ki kmie ki kpa kiba sah artat tang marwei. Ki khun la phet shano. Don kiba la jah noh na ïing ki la leit noh kylleng bad ki ïeh la ki kmie ki kpa. Bad don kiba poi ka shongkha shongman kaba kulmar shano ka pyrthei pynïaid wat. Bad ngan ïathuh ïa phi ka ïing ka kynjah ym don shuh ka jingïadei, ym don shuh ka fellowship. Phin da peit bha kine ki sngi ym don shuh ka mula ki ïing ki sem. Ki khun ki wan da 12 shi baje mynmiet, ki khie da 10, 11 baje. Bad kam don shuh ka fellowship hapdeng ka ïing ba ka ïing ka pra, u Soitan u rung hangta u pyndonkam bakla ïa ki mula da kaba wanrah ïa ka paid ka pra ka ïing ka sem. Bad nga duwai mynta ka sngi ba phin tip ba ka Baibl ka kren ba ka kamra ka jong u Elisha donkam ka jingthiah, donkam ka miej, donkam ka mula, ka mula ka kren ïa ka jingïadei shi ïing shi sem. Da phi pule na ka Salm kaba 128. Lehse ki bun bha kine ki dkhot kiba ïadei bad ka family. Ka Salm kaba 128 ka ong ïa kine ki ktien. Suk uwei uwei baroh uba sheptieng ïa U Trai, uba ïaid ïa ka lynti jong u, naba un ïoh bam ïa ka jingminot ki kti jong me bad men long suk. Bad kan long bha ïa me. Sngap u ong kumno, ka tnga jong me kan long kum ka dieng waiñ ba seisoh ha ki jaka ba kham shapoh ka ïing jong me. Ki khun jong me kum ki dieng olib kiba lung baroh sawdong ka miej jong me. Ha khmih kumne yn kyrkhu ïa u briew uba sheptieng ïa U Trai. Ki khun ki don sawdong, ka tnga ka jong u ka long kum u dieng waiñ. Kaba mut ka don ka jingseisoh ha ka ïing, ka don ka jingïadei. Mynta ki ïing ki tyrkhong. Ym don shuh kane kaba ong ba ki khun ki long kum ki dieng olib kiba lung. Ym don shuh. Baroh ka la tyrkhong. La kdiah kine ki dieng olib, ki dieng waiñ ruh u la kdiah. Ngan ong beit da kawei ka kyntien, kam don shuh ka jingïadei shi ïing shi sem. Ka mula ym don ba shong shuh. Ha ka Salm kaba 133, lada phi pule ka don lai tylli ki dkhot. Nga ju sngewtynnat ba U Blei u ong, ha khmih kaba bha bad kaba itynnad haduh katno ba shipara ngi ïa shong lang ha kaba ïasoh kawei. Ka long kum ka jingsleh kaba hiar na ka khlieh ka jong u Aaron, kaba tuid sha ki ñiuhtmoh bad kaba hiar sha ki rmiang ki jaiñkup jong u. Kum ka umjer u Hermon kaba tuid halor ki lum Seion. Naba hangta keiñ U Trai u la hukum ïa ka jingkyrkhu, ka jingim kaba ha la karta keiñ. Phi tip em, ka kren ïa ka jingïalong kawei ha ïing sem. Ba U Blei u ong haduh katno kaba bha bad kaba itynnad ba shipara, shi ïing shi sem, ngi ïa shong lang ha kaba ïasoh kawei. Ka don ka jingpynsleh, ka kren shaphang kata ka jingdon ryngkat ka jong U Mynsiem jong U Blei. Bad u da ong ïa kine ki ktien, ka don ka jingkyrkhu kaba hiar ha ka umjer, ka umjer barabor ka kren ïa ka jingkyrkhu. Kaba hiar na u lum Seion sha ki lum, na u lum Hermon sha ki lum Seion. Bad ka don ruh ka jinghukum ka jong U Blei. U Blei u hukum ïa ka jingkyrkhu ba ka dei ban long ha kata ka family. Sngewsynei ki briew ha kine ki sngi ba ngim don mula. Kam don shuh ka jingïadei la la ka jong. Bad nga duwai ba U Blei un plie ki khmat jong phi ba phin sdang ban lum biang. Ban peit ba ka jingthiah ka dei ban don, ka miej ka dei ban don, ka mula ka dei ban don biang. Bad ba dei ban don kiba ïohthiah. Ba dei ban don kiba ïashong bam. Ba dei ban don ruh kiba dei shong ha ki mula ban ai por shi ïing shi sem. Ba ka tiar kaba khatduh kaba nga sngewtynnad ne u ong. Ong kane ka kynthei, ha ka kamra ka jong u Elisha ngin buh ïa ka jingthiah, ïa ka miej, ïa ka mula, bad ïa ka dieng pniang sharak. Namar lada ym don dieng pniang sharak ha kato ka ïing, ka ïing ka dei kaba dum. Ka ïing ka dei kaba dum. Ka jingdum ka tap ïa ka ïing lada ym don dieng pniang sharak. Mynta ngi don emergency light. Bad teng teng haduh da ki phew tylli ka la jot ka la sniew. Kynmaw U Blei um kwah ïa ki emergency light, u kren kam ïa ka dieng pniang sharak. Phi tip kaei ka dieng pniang sharak ha ka ïing ka sem? Lada ngan shu kren beit katkum ki kyntien ki jong U Jisu Khrist, u kren ïa ka jingim ka jong ki briew kiba shem ïa U Jisu Khrist, ïa ki briew kiba don ïa U Blei ha ka jingim. Ba ki briew kiba don ïa U Blei ha ka jingim jong ki, ki long ka sharak, ki long ka dieng pniang sharak ha la ka jong ka ïing. U Jisu u ong kumta, ngan pule ïa phi na u Mathaios. Te ngin ïa pule na u Mathaios ka lynnong kaba 5. U ong ïa kine ki ktien, lehse kane kan ïarap ïa phi ba phin shai mynta ka sngi. Ha ka gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 5. Te ngan pule na ka dkhot ba 14, 15. U ong ïa kine ki ktien. Phi long ka jingshai, phi long ka jingshai ka pyrthei. Ym lah ban buhrieh ïa ka shnong ïa kaba la buh halor u lum. Sngap, u ong ka dkhot ba 15. Kim ju thang ïa ka sharak bad buh ïa ka ha ka shang. Hynrei ha ka dieng pniang sharak. Da sngap bha ïa ki kyntien jong U Jisu Khrist. Hynrei ha ka dieng pniang sharak. Ban leh aïu? Bad kan pynshai ïa baroh kiba don hapoh ka ïing. Ong U Jisu. Kato ka kynthei ka nong Shunem ka shna ïa ka ïing na ka bynta u Elisha, ka ong ngin ïa buh ka dieng pniang sharak. Ba lada ym don dieng pniang sharak ha ka ïing, ka dei kaba dum kumba nga la dep ong. Bad ha kine ki sngi ngi don shibun ki jingshai. Ngi don ka jingshai jong ka education. Ngi tip shibun ïa ki jingstad kiba nabar. Ngi don shibun ki jingshai ba ngi shait ong ba ka pyrthei mynta ka la shai. Nga shait sngewbieit ïa kata ka ktien. Nga ju sngewbieit ïa kata ka ktien. Ba ki briew ki ong ba ka pyrthei mynta ka la shai. Bad ba phi ïohi ïa ka pyrthei kumba ka long mynta, hato ka shai? Nga kylli ïa phi kiba sngewthuh, nga kren ïa kane ym dei ba nga kren pynrem em. Lada phi ong ba ka la shai, haw peit ïa ka jinglong ka ïing jong phi, hato ka la shai? ba ngi dang khynnah, haba ngi don ha ïing, haba i mei i papa ki dang don, haba ki kmie ki dang don, kumno ngi long ha ïing? Ngi lah ban runar shabar, ngi lah ban kham leh kulmar namar ngi dang ïa khynnah. Hynrei nang ngi wan ha ïing, ngi tieng ïa i mei ïa i pa haduh katta katta. Ngim nud wat tang ban ong ei ei, ban kren ei ei, namar ngi don ha ka por kaba lehse don ki briew ba ong ba dang dum. Wat leh sngew ei ei, kata ka dei ka jingshai. Lada nga kren jingshai mynta ka dei ba ka la kham dum mynta. Don uwei u briew uba nga sngewtynnat shisien nga ïakynduh ïa u. Ba nga ong ba ka pyrthei mynta ym lah sngewthuh shuh ba ki ong ka la shai. Phi, u ong ïa kine ki ktien, u ong phi tip ynda haba ka pyrthei ka la nang shai, ka long kum u bulb light. Bad ynda haba ka la heh palat ka current u fuse noh. Lada kham biang ka jingshai ka la heh palat ruh u fuse noh. Bad mynta ki briew la shai palat haduh ba lah palat, haduh ba lah fuse. Ing noh snan. Dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por. Ka pyrthei ka la fuse mynta. Ïing ka sem ngan ïathuh ïa phi kam don dieng pniang sharak. Bun bah ki briew ba ong nga long Khristan. Hynrei ym dei ka jingshai ha la ka jong ka ïing. La ka don ka jakri jakra, la ka don ka kulmar, ka jingïania, ki ktien kiba khor, phim kohnguh ki mei ki pa, phim don satia ka jingburom ïa ki men ki para, phim don jingsngewthuh. Phi ïaid la ka jong, phi leh la ka jong, phim dei ka dieng pniang sharak. Kato ka ïing kaba long kumta ka dei kaba dum, kaba shu tare ruma, kaba shu kulmar kato ka ïing. Bad ka dieng pniang sharak nga kwah ngan ong ïa phi, ka dei ba ngi don ïa u Jisu Khrist uba long u jingshai jong ka pyrthei. Nga duwai mynta ka sngi ba kane ka dieng pniang sharak ka dei ban don. Nga kynmaw ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 2. Ba U Blei u kren tyngeh ïa ka balang ha Ephesus u ong, kylla kaba mut, lym kumta nga wan kloi ïa pha. Bad ynda haba nga wan ngan weng noh ïa ka dieng pniang sharak na pha. Bad sha ngan ong ïa phi, lada U Blei weng ïa ka dieng pniang sharak na ka balang, kato ka balang ka dei kaba dum. Lada U Blei weng ïa ka dieng pniang sharak na ka ïing ka sem, kato ka ïing ka dei kaba dum. Bad nga duwai mynta ka sngi ba U Blei un thang biang ïa kane ka sharak ha ka ïing jong phi. Bad ba ka dieng pniang sharak kaba kren ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Phi tip kane ka kren ïa U Jisu Khrist, ka kren ïa U Mynsiem Bakhuid. Ka kren wat ïa ka jingim jong kiba ngeit, kiba la don ïa U Trai bad kiba la don ïa U Mynsiem Bakhuid. Wat leit shah da ka niam ha ka ïing jong phi. Ka jingleh rukom bad ka jingleh niam ka long ka jingdum pynban. Hynrei ka jingshai kaba phi ïoh na ka jingshisha kaba long U Jisu Khrist. Briew ba la shem ïa ka jingshisha ka jong U Trai, briew ba la mad ïa U Jisu Khrist, uba la ïoh ïa ka jingim kaba thymmai. Ki briew kiba la ïoh ïa ka jingshai ka jong ka gospel. Ki briew kiba la ïoh mad ïa U Mynsiem Bakhuid ïa ka jingim jong ki. Ka jingim jong ki ka shai. Bad haba ki shai ym dei nyngkong shabar. Ka dieng pniang sharak phim ju thang shabar. Ka dieng pniang sharak phi thang ha ïing. Don shibun ki briew ba kwah ban leit thang sharak shabar. Lada phi leit thang sharak shabar phin lip. Namar U Blei u kwah ïa ngi kum ka jingim ba ngi dei ban meh shuwa kane ka jingshai ha la ka jong ka ïing. Bad nga ainguh ïa U Blei ba ka dieng pniang sharak ka dei ban don ha ïing. Nga duwai ïa phi kiba la pynpdiang ïa U Trai. Lada phi dei ki briew kiba kwah ba ka ïing jong phi kan don jingshai, pdiang ïa U Jisu Khrist. Don ïa U Mynsiem Bakhuid. Im ka jingim kaba kum ka ktien ka jong U Blei. Ai ïa ïing jong phi kan ym mih ka kulmar, bad wat ïaid ha ka jingshai ka jong U Trai. Phin ïohi kata ka dei ka dieng pniang sharak ha ka ïing jong phi. Wat leit weng noh ïa kata. Phi weng ïa U Trai, phi weng ïa U Mynsiem Bakhuid, phi weng. Phi tip ne em ka ri ka pyrthei mynta ka sdang ban weng ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi tip ka ktien ka jong U Blei, ka Baibl ka ong ka long kum ka sharak. David u ong kumta ha ka Salm kaba 119. Phi pule ka dkhot ba 105 lada ngam bakla. U ong ka ktien ka jong me ka long ka jingshai ïa ki kjat jong nga, bad ka sharak ïa ki lynti ïaid jong nga. Mynta phi ïohi la weng lut ïa ka ktien ka jong U Blei, wat na ki jingshakri, na ki jingïaseng. Teng teng ka ktien ka jong U Blei ka ïoh tang khyndiat, ngi ïoh bun na ki program aïu aïu. Ba teng teng ka ktien ka jong U Blei la weng, wat na ka government la weng, na ka sorkar la weng lut baroh khoit mynta. Bad ka pyrthei ka sah haba dum. Nga kren mynta ïa ka ïing. To ngin buh hangta, ong ka nongshinem, ïa ka jingthiah, ïa ka miej, ïa ka mula, bad ïa ka dieng pniang sharak. Nga kwah mynta ka sngi ba U Blei un kyrkhu ïa phi. Lada phim don jingjahthait, lada phim don jingsuk, lada phim don ka jingkyrkhu kaba shisha kaba wan na U Blei, lada phim don shuh ka jingïadei ha ïing ha sem, ba lada ka diengphniang sharak ka la lip, nga kyrpad ïa phi mynta ka sngi, to ngin duwai ba U Blei un wanrah biang ïa ka jingthiah, phin ïoh thiah suk. Bad uba lah ban ai ïa kine baroh dei tang U Jisu Khrist. Nga kwah ngan duwai na bynta jong phi, nga ïohi ha kane ka por katba nga dang ïeng. Don na pdeng jong phi hangne, phi shong ha ka ïing la jong kum ha ka dujok. Phi pyrkhat ba phin ïoh jingsuk ha ïing, hynrei ka dujok. Duwai mynta ka sngi ba U Blei un ai phi ka jingjahthait. Ba phin don ka jingthiah kaba kynja mynsiem, kata ka dei ka jingjahthait. Ngam don por ba ngan kren jrong ïa ka jingjahthait, ïa ka jingshisha ka kren ïa ka jingai ei ruh. Te ngin duwai ba U Blei un wanrah ïa ka jingjahthait ïa ka ïing jong phi. Kan don biang ka jingkyrkhu kaba kren ïa ka miej kaba U Blei un siang. Kren ïa katu ka jing, ïa ka mula kaba kren ïa ka jingïashong shi ïing shi sem, ka jingïalong kawei. Bad kaba kren ïa ka diengphniang sharak, ka kren ïa ka jingpynim kaba ngi la ïoh kum ki briew na U Jisu Khrist, ba ngi long ka jingshai la ka jong ka ïing. Te ngin duwai ba ka ïing jong phi kan don ïa kine ki saw tylli, san tylli ki tiar. Te ngin ïa duwai lang ha kane ka por. Ko Pa, nga ïeng nangne, A Blei, na ka bynta kine ki longïing longsem, A Blei. Nga ïohi kein Trai don shibun bah ki bym ïohthiah, ki bym don ka jingsuk kein Trai, ki bym don satia ka jingjahthait ha ka jingim jong ki. Nga tip kein Trai, A Blei, katba nga nang kren nangne, nga ïohi ha kaba kynja mynsiem, nga ïohi kein Trai ba ki mynsiem bymman ki wanrah ïa ka jingkhuslai bad ka jingpyrkhat, ka pynlyngnga ïa ka ïing jong ki. Nga duwai mynta ka sngi, Trai, me ong ïa ka jingsuk jong me me ai ha ki, ym kumba ka pyrthei ka ai. Trai, nga duwai men ai ïa ka jingsuk ha ka ïing jong ki ba ki lah ban ïoh ïa ka jingjahthait. Trai, A Blei, siang ïa ka miej ha ka ïing jong ki. Lada don kiba duk, kiba kyrduh, kiba khanglad kein Trai, ki bym don ka lad, A Blei, pynlong ki ba kin shem ïa me Trai, ba men ïoh men siang ïa kane ka miej. Me ong, ko Pa Blei, ki sing samla kin kyrduh ba kin shah thngan. Hynrei kiba wad ïa me kin ym kyrduh ïa kiei kiei kiba bha. Ai kin ym kyrduh Trai. Ai kin ym kyrduh, A Blei. Nga duwai ba kin don ka jingïadei shi ïing shi sem, ba ka mula kan dei kaba ki shong ki khun ki kti shi ïing, ko Pa. Kan don ka jingïalong kawei, A Blei, kin ym sakma. Nga duwai men wanrah ïa ki khun kiba la sakma kylleng Trai, wanrah biang, A Blei. Wanrah ïa ki sha ka jingïadei, sha ka jingïaieit, sha ka jingïalong kawei, khnang ba ka ïing jong ki kan long ka paradise ha kane ka pyrthei, ko Trai. Nga duwai, A Blei, na ka bynta ka ïing jong ki ba ki dei ban don, A Blei, ka diengphniang sharak. Sei ïa ki, ko Pa Blei, pynlong ïa ki khun ki kti, ka ïing ka sem, ki dei ki briew kiba tip ïa me Trai, uba long u tynrai jong ka jingshai. Bad, A Blei, ba me pynlong ïa ki kum ka diengphniang sharak bad kum ka sharak, A Blei, kaban pynshai la ka jong ka ïing. Nga duwai, ko Pa, mynta ka sngi men sei kita ki briew kiba ym long ka jingdum, kin ym long ka jingjynthut, kin ym long ka problem, kin ym long ka jingwit ha la ka jong ka ïing. Hynrei Trai, kin long ka diengphniang sharak, ka jingshai. A Blei, nga da ngeit ba kine ki saw tylli ki tiar kin don ha ka ïing jong ki. Nga duwai bad ka umphniang kaba don ha ka ïing jong ka riew-kynthei, ai kan shlei biang ha ka ïing jong ki, ko Pa, mynta ka sngi. Bad nga duwai, A Blei, ba U Mynsiem Bakhuid jong me un hikai ïa ki na kane ka jingkren. Bad nga da ngeit ha kane ka por, A Blei, men ïoh lut ma me ka burom. Ko Pa, nga kren ïa ki ïing ki sem mynta ka sngi. Trai, ngin ïohi, ko Pa, ba kin ïeng kin shakri ïa me. Ngi ai lut sha me ka burom, ka jingnguh bad ka jingïaroh. Ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por, nga da khmih lynti ba phi sngap ïa kane ka khubor ïing khubor sem, phin ïoh ïa kine ki saw tylli ki tiar bad kin don ha ka ïing jong phi. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi.